ïa ka jingpynshai ka jong ngi. Bad nga tip ba ka la don ruh ka jingthrang hangne ha Sohiong ïa u Prah ha kane ka election kaba la dep. Ka jingjop ha kane ka election kaba la dep kam dei namar ba ki paidbah jong ka Sohiong ki ïeit ïa kata ka party. Hynrei ki paidbah jong ka Sohiong ki ïeit ïa ka jaitbynriew. Kim kwah ba ka NPP kan jop. Namar ki sngewthuh ba ka don ka jingma lada ka seng NPP ka jop. Ka dei ka mynsiem ïeit jaitbynriew. Ka dei ka mynsiem sngewthuh jong u paidbah Sohiong kaba ki la pynrem kdur ïa ka seng kaba synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Nga ai ka burom kaba khraw ïa phi ki paidbah jong ka Sohiong. Bad nga tip ba kata ka jingthrang ka jong phi ba u Prah un rung ha kane ka constituency ka dei namar ba phi don ïa kata ka mynsiem ïa ka jaitbynriew. Ba lada ngi don u Prah ban ïa kane, ngam artatien ba ngi la jop na Sohiong ruh. Dei ne ym dei? Ngam artatien. Namar nga tip ïa ka rukom pyrkhat jong ki nong Sohiong. Ki don ïa ka rukom pyrkhat na ka bynta ka jaitbynriew. Wat nym sngewthuh bakla ba ka election ma kane ka dei ka jingjied party, em. Ka dei ka jingjied ban pynrem ïa kata ka seng kaba don ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew. Kaba la synshar san snem. Ngi la pynlong pynlong ïa ki kam bamsap. Ngi la pynlong pynlong ïa ki kam leh bor. Nga ai khublei sa shisien ïa phi ki paidbah nongshong shnong hangne ha Sohiong constituency. Ka jingwan ka jong ngi ha kane ka por ka long